Yaro yautrai. Ko himen ko para be hautrai JISU Christ. Ngako banhikai yapi. Sa kawai pa ka jimpao Ka Maria Theisotti. Ha France. Kaba. Hagashnang kaba kerteng. Saint Etini le Laus. House name. Kathendris pa. Henry po sau ter. Shaka. Benoite. Rinkarel kalalom ka nongap lamborot. Bad kanekasnong kalong kasnong kabarit don tang kumba arpo tilikiyin bad kila long kibaduk. Ka Maria Theisotti kala 1 pound sha kaneka kinde Boniote Renkaren Bad Kala Persad Mensiam Yaka Ba Kadeban Duaya Sai Nagabenda Ka Jinkala Kabamut Jonki Nongpop Bad Kishai Kodru Yakanega Jimpao Ka Maria Theisotti Ka Maria Jonka Laus Ka Maria Theisotti Jonka Laus Ne Ka Jakari Jonki Nongpop. Bad kala jia kumne ya ka jimpao Ka Maria Theisotti kadba ka bonita rinkarel kadang sharai ya kilambaron u Maurius ulalong uway mater Hagas nem, laispas nem Ka Balang. But kala ulawan ban etu iya kaneka kinakinde ba kade ban hiarno sha kaneka shnong ka ba kerteng Saint Etine. Bakanle yalamno yakilambro Jonka hamdo. But kala don't tak continuous name hakapor Ka Maria kala 1 pound iyaka. But Ka Maria Theisotti kala 1 pound iyaka da kabarra yaw kulung JISU. But kala kendu iyaka baka de ban late no shaka weka kayimane kabarit kabadon hakishnong Jaka. Nanda kala om yakaro Bahkan yomat yang ka jingyu bi kerpang. Bahkan kaneka kende kalalesh sha kaneka yemane ka bakarteng Notre Dame de bonne rincontor. But haba kala poi sha kaneka yemane kalong ka ba jod. But kam don ka dur ka dar. Henry ka jingyu bi kawan be ka ba kadang yang kajan kane ke yemane kabala jod. But da ka ba kadaw ya kane ke yemane kabala jod. Ka Maria Theisotti kala aya ka kubur haka ngatrang ba bante biangno ya kane ke yemane nagabenda ukun ba e jonga. But kala bananda kane ka yemane ka kirlalang ka jakari nagabenda ka jingkala ka bamut jong ki babon ngut ki Nongpop. Bad kalaam ka umpeniya badon ha ka sharap ha ka Jaka kendang ka kirlalang ka dawai ka shin balle kambala nagabenda ki bapang Shaki bat la pensle da ka umpeniya. Bad kala amru kan yarap ban roy ya ka jingngeit jongi beriu jingngeit jongi Nongpop. Bad kala amru ba lemba ka jingsha shitom bad ka jingduai penbian bad ka jingmane sakrament Ngila ban yop pedeyang bon ki Nongpop sya senda jong JISU Christ. Bad kala kendu yaka banhi itu yakilindo bakin
te biang yakane ki yemane barkin le riubaleru yaka sakramen bakuitam haka duwan nagabenda ke jingala kabamud jonki Nongpop bad kane ka kubo jong Ka Maria Theisotti Balang 1 lemba ka bonite kalayara yaka jinkala kabamud jong bon ngut ki Nongpop but donru ki record kilar le riubale ya Ka Maria Theisotti ha Laus ka jakari jong ka Nongpop ki ong ka jakari jong ka Nongpop kum urikuit ur u Eugene Bakuit but kum juru u Peter Julian Aymar ki Balang shisha ki ba pinle riubale iya ka sakramen Bakuitam ha ka duan ko himen ko para ha usnem 6000 pra ubanai May Bishop Jean Michael de Falcon Jonga Diocese of Gap Lapenbana bakal ne kalong shisha ka jimpao Jonga Maria Theisotti but bon sin ko himmen ko para ha ka jimpao Jonga Maria Theisotti ka kubor ka wanra kalong ban penyajan ya ki Nongpop sha ka dono jongu Jesus Christ dan ka jingle riubale but ka jingduai kerpang ha ujisu but kom juro ba Ka Maria Theisotti ka kindu ya ka parte ya ka balang ban sna ya ki yimane kalong ka Jaka shong jongu Jesu ukon jonga te ka kabangile riubala ya Ka Maria Theisotti nimju mane ya ka penban kaya ka jingang no jonga Maria Theisotti lempa ka jimpao jonga ha keleng kalong ban penyajan ya baru ke mensiem sha u Jesus Christ sha ka dono jongu lemba ka jinduai rosary lemba ka jimmane ya Jesu ha ka sakramen bakuitam ha ka dua te haka neka jingle riubale jongi haka jingduai jongi ngimde ban klan ban duai nagabenda ka jinkalla kabamud jongi Nongpop de omdan mano ban duai nagabenda ki Nongpop kinang sakud hakapop kiyap hakapop hadukat no Ka Maria Theisotti ka kami jongo bale katrang dik nagabenda ka jingpen wan pai ya ki Nongpop sha ujisu Eko himmen ko para ni ki bakam snowutu tolong kam ri telek riubale duai rosary man kasni bad pindep janai yanga jingang nod jonga kami jongo bale naga benda ki Nongpop tongiru nginte yaka yimane jongi haba lese habang yong kala jot kala yo iya ke yimane kabala jot kabamul lese ngi vei pai veru ngilongi temple bakui jongo bale lese don bon gi daw ngila stang ban pinjot yanka temple bakui jongo bale dak ha kabang ngim shimla khusiar ba ya ka jingim jogi tongilong ki batte ya ka jingim la jong lemba ka jingdowai rosary lemba ka jingle riubale ya Ka Maria Theisotti ai Ka Maria Theisotti jakari jonga Nongpop Ka Maria Theisotti ka Theisotti jonga Laus kanang ya side nagabenda jongiru ave Maria uble ba don bor baro in karkuyapi uppa barukon baro mensiem bakoy amen